Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Daiñthlen ka dei kawei na ki jaka jngohkai kaba paw kaba don ha ki thaiñ Sohra. Kane ka jaka ka don ruh la ka jong ka khana ïa kaba la thoh ha ka kot pule ki khynnah skul, ki nongjngohkai na kylleng ki bynta jong ka jylla, nabar jylla bad nabar ri ruh kumjuh, ki ju sngewtynnat bha ban leit kai sha Daiñthlen namar ka jingnoh rympum ki kshaid ha ka por lyiur. Nangta ha ka por tlang ruh kiba bun ki sngewtynnat ban leit bam khana ha kane ka jaka. Hynrei kane ka dei ka jinglong jingman jong ka surok ban leit sha Daiñthlen. La jan dap 10 snem ei ei mynta la shu ïeh shrah ïa kane ka surok kumne. Kane kam dei tang ka surok ban leit sha ka jaka jngohkai sha Daiñthlen, hynrei ka dei ruh ka surok kaba pynïasoh ïa kiba bun tylli ki shnong kum ka Laitduh, Umblai, Nongsteng, Ku Nongrim, Law Mawshken, Wahkaliar, Mawsahaw, Tynrong bad kiwei kiwei ki shnong. Ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ki la pynpaw ka jingsngewdiaw halor ka jinglong jingman jong ka surok namar ba ka la pynsylang shaba palat. Ki la kyrpad ïa ki bor sorkar kiba dei peit ba kin phai khmat lem sha kane ka surok khnang ba ym tang ba kan pynsuk ïa ki nongshong shnong, hynrei ba kan lait ruh na ka jinglehrain ha khmat ki briew kiba wan kai nabar. Nalat biang da. Ap ini ne nalat. Keli di trai shnong sak keren. Kane ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw ka ïing ban kren nangta ka surok kaba na Sohra sha duh sha Laitduh bad sha duh sha Mawsahaw. Te nyngkong eh nga ai khublei ïa ine i Bah BJC ba la khot sngewbha ïa ngi ban ring ïa kane ka jingkren ka jingïatei. Nyngkong duh nga pynpaw ïa ka jingkhublei ïa i bad kumjuh ruh nga kyntu ïa kiwei ruh ki para rangbah, ki nongshong shnong kiba ïohi kane ka jingkren ba kin ïa pynpaw lem ïa la ka jingsngew. Te ka long ka jingduhnong ïa ki nongthaiñ jong ngi hi baroh kawei kiba ngi shong ngi sah kiba hap ban ïaid lyngba kane ka lynti. Ka jaka ba ngin shim por tang kumba 20 minit, ngi hap ban ïaid la kumba 1 kynta lane 45 minit. Ka jingsniew kane ka surok ka la long mynta la da ki 5 snem ei ei shaneng. Te nga kyrpad ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ba ki ei halor kane ka surok ban wad kino kino ki lad ki lynti ban repair ne ban leh kano kano kaba ki lah ban wanrah ïa kane ka jingbha jong kane ka surok. Kum ngi ki paidbah ngi ud ngi nam, khamtam ki driver, ki khynnah kiba leit skul kiba hap ban ïaid lynti kane ka surok man ka sngi, ki hap ban mad ïa kane ka jingeh ka jingsuki bad ki kali ruh ki don ka jingthut haba ka surok kam biang. Te nga kyrpad ïa ki bor kiba halor kiba peit bad kiba khmih ba kin leh ei ïa kane ka surok kaba long u budlum jong ka ïap ka im kane ka thaiñ ka jong ngi baroh. Tang kumta hi, khublei shibun. Nga dei ki nang shatai sha thaiñ Mawsahaw. Te nga sah shatai te kwah ban kren shaphang ka surok ba na nangne hapoh Sohra hapoh shatai sha duh Laitduh shatai. Te nga i ba ka surok ka la sniew palat ban ïaid kali ruh ka la shem jynjar shisha. Haba ngi i ïa ka surok te ha ka ïaid ka ïeng jong ngi naduh ki nongshong shnong kiba dei shatai thaiñ te ki la ïa ud. Namar kum nga ruh nga long uwei driver ban ïaid kali ba kamai shatai. Te ha kaba nga shem ba ha ka jingïaid lynti ka jong nga, jingïaid kane ka surok, ha ka jingïaid kali nga shem jynjar. Namar nga i ba ki paidbah ki ïa ud ki ïa ïoh na ka bynta kane ka surok namar Ngi shem jingjia teng teng ha ka pang ka shitom jak haba jingshisha ba ngi dei ban poi kloi. Ym dei ha ka jingsniew jong ka surok pat. Ngi ïaid ha ka jaka kaba kan pynpoi tang 15-20 minit ka shim por noh haduh shiteng kynta, shiteng kynta tam. Nga teng teng haba peit ïa kane ka surok ka long kaba sniew haba palat. Ha ka don ruh ki jaka kiba, ki jaka jong kane ka surok ki long kiba la dap da ki um. Teng teng ba ngi kum ki driver ban ïaid ha kane ka surok ruh la don ka jingsheptieng. Namar lehse ha katu ka surok ba long twei kum kiba dap um, lehse ki don kino kino ki kum ki kynja maw kiba hapdeng um. Kum ki driver kumno ngin ïaid. Namar ngi shem jynjar shisha ïa kane ka surok. Te kumta kum nongshong shnong shatai na katai ka thaiñ pat ngi kwah ba ïa ki candidate kiba ïadei sha katai ka thaiñ ka jong ngi kin shim khia na ka bynta ka jong kane ka surok. Nang ba ngi kum ki nongshong shnong, kum ki nongshong shnong jong katai ka thaiñ jong ngi shatai kin long kiba suk ha ka ïaid ka ïeng, ha ka leit ka wan. Nangne naduh nangne na Sohra haduh katai ka shnong Laitduh. Ngi ïohi ba ïa kane ka surok naduh shilynter ngi ïohi ba kane ka surok ka la dap, ka la sniew dap da ka jingsniew suda ha kane ka surok bad ki teng teng haba ngi phai bad ïa ki nongwan kum ki tourist kiba na shabar ri ne kiba wan ki peit haba ngi kynduh ïa ki ruh ki ong teng teng ki ong haba ïaid ïa kane ka surok ruh ki shem jynjar namar ka long kaba la sniew palat. Kane ka ruh ka la pynpaw ïa ngi kum ka thaiñ shatai ba ka surok jong ngi ka long kaba la sniew shisha bad kaba ki ruh ki la shem jingeh ban wan ban ïaid ban ïeng na kumba kane ka surok. Ha kaba ïadei bad kane ka surok napoh, naduh kane ka surok ba Saimi Kapang ban leit shaduh shatai shapoh Mawsahew Makawir, ka long ka surok kaba la sniew shaba palat. Kumba ki nujor bad ki snem kiba la dep, ki snem kiba bun bun tylli ki snem haduh mynta, ka long ka surok kaba la nang sniew shaba palat. Wat ki nongkamai kali ruh ki la ud, ki la nam haduh katta katta namar ba ka jingsniew palat ka surok, ba ka dor bai kali ruh ka la nang kiew. Haba ïa nujor bad ki por ki snem kiba dep. Te na kata daw ngi, na ka liang jong ngi kum ki rangbah nongshong shnong kiba ngi ju ïaid man ka por na kane ka surok, ka long kaba i sait met haduh katta katta ban peit ïa ngi ki nongleit nongwan, khamtam kiba bun ki thaiñ War jong ngi kiba ngi leit ïa wan na kane ka lynti. Lada kane ka surok kam biang, ka haba ïadei bad ka kit ka bah ruh ka la nang rem ha ka bai kali. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei ban kren, hynrei kyrpad ruh na ka liang jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War ka jong ngi na shatai, kum ka Lumosken, Nongsteng, ki Mawsahew, ter ter ki shnong kiba dei ki War ki jong ngi shatai. Te ngi kyrpad ïa ki MLA, ki local MLA, kin sngewbha ban peit lem na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Paralok, ba phi ïa kane ka surok nangne na Lad ban leit sha Lumosken, thaiñ ter ter ki thaiñ ngim lah ban da jer lut tu haduh poh Mawsahew Mawkawir. Phi la ïohi hi paralok parajor tu ka surok ka long kumno. Nga ba ïa kamai kali, nga ba ïa ñiah kali te nga peit ngam biang shuh. Ban ka juk mynshuwa lei ban juk ka juk kulai lei ka kjat kulai ka la kdieh lut haduh mynta ruh. Thikna paralok ïa kata ruh. Phi ïa share lang sha phi paralok, te ïa peit ïa mynjur sha phi. Ka bha kumno, ka long kumno. Teng teng ngi wan kit ki khynnah skur, ngi ïa hiar mynshuwa ha ka por 7 baje, 7 shiteng. Ngi dang poi beit hangne Sohra. Mynta pat de ngi hap mih ha ka por 5 shiteng, 6 baje ngi hap beit ïa ki khynnah skur, khnang ban lap ban wan skur ki khynnah kiba pli. Tang jingisynei ngi hap ñiewm la ka ñiewm ïa kali ruh. Ka kali lei ka bai kamai kam ïa klet shuh ka bai shna kali bad ka bai kamai. Shu ïa drone noh tang tu bad ka bai shna kali.